Yoroi try. Yoroi try sisin. Ngadap daga jing sengok men ke bakrau ban yo I pi ki prabnge haga ne ka balang ni ha nong kendri. Ka pen kemen ni ka donu junga habang la wan mene la poi ha ying ba Boston nong spung kanno ngadap daga jing kemen habang kli kanno ying ki prabnge hang ni. Tanaga ji thu jungi ngalas ngok man sikade haga mentrim jonga kamtam ba kene ka balang kandap arsan snem haunus nem arjar arpo arsan de balai ka pelong nga ban wan hang ne ban ya wer badi ba bishabang wen ki sakri jong try ibadang su dep ya ke jing kuliah po NBC nge weri ban ya don lang ke jing kwa ba kli ke banga kwa ban wan jungo I piswa kan ne ke jubili ke pin solong ban yo ban tip katu kan ne ye ki por ke jing sedang jong ka balang hang ni tingai ngo yu bleng le yo ban ya songkai bagi ba haying jong I ni la pois poduna bat ngilio ban ye kren ya ka thme jong ka jing sedang jong ka balang ni tingai ngo yu blei bah ka ju ka snem ka ba ma I ila IT la ka jong ka jing em how try ban sakri o ban long kum we na ki nong sedang ha ka balang ni dengan sngau kemen sibona bah ka to ka snem arjar ngiliga ban wan pelong jing sengelap hagane snong la poi hagane snong bat ngila pelong jing sengelap hang te ha sunda jong ka school bat ngala bo jing kan mau bahaya ka bat ki to sakri jong try ke bala wan haga to ka sngi ka bangi wan I doktor CMR Sakumi bat I pastor PK Hujan kilaya wan lang haga to sngi bat ni pelong ke jing seng yalap hang te madan hadu arsin bat kalong ke jing kemen ke bakrau banai tai thme I jing sedang I barit ngela yo ban penya yang kam ke jong blei bat ki parab nge hang ni kum ba philong menta phila kot ar pu sandim teng ayu yu blei ya ke jing yalam ke jong u haga bangi layoban wan hang ni ngada kemen sikadia ngala artatin hagi ni por na marba ngasitom mentala sibnai tam ngaklem padle jingle sanu sanu ngane kade ke sen ke banakong ngale jingle hadien ke sibnai atam bangasitom ngala do bon kisngi jong try hagi ni por ke bangasitom bat onda bangala kamla ngale jing seng tang snong tarunga letang sisin haga jing seng ka arsin tanggane ketio ko badang sudep nya yo ban don lang hapo snong bar sisngi wala ngampal laban simenta te ngala sngo sitam jumut bahaban ong ban ai jing tip ye pi para ngai hangde ban namar ke jing sitam nganam laban wan hangde nrenga sngo kmen ba dang men sisngi ngata snauti kena bha ya kata ka jingko jingkhia ka bau trai la ayanga ha ka ba ngas ngautu ba kala wan kata ka jingko jingkhia ka ba ngade ban wan ha gane ka chika kum ngela yo ban ya penbek bat phi ki prabangai ha gane ka balang te katno ngadap da ka jingkmen ka bakrau nagam ta gane ka sngi ka bengiyo ni siambat pi kanda penhun ya kemensim ka jonga sikade ya bangan ra ya ka kubor bat bangin bo jeng kan mauru ya kan ga sngi ka bengi wan hang ni bengiyo ban wan pensingan ya pi ki prabenget ki badon hagan ga balang hang ni hanong kenri ngas ngau kwa sibona ban ya kendo ki prabenget ha tengai don em ki tengai ni ha
mano dan na tengah ini dan ngas ngeu kwa ba ha pide na tengah oh ta awat sorry nga kan mau it ya katuka jaka kadai situ surum deh te nga kan mau it ya katuka ya senang wat tengah kabangi layo ban ya wan ha gitu ipor bat ka slap bat ka pen wet uslap bat ka kti kelenti nakin mau it ya katuka jingwan jungin pelong ya gitu sengalap ting ya ngo yu blay na kam kata te la se bleng sapli kalat ban poi saying jong phiru kom mengilayo ban rum menswa kata kade ka mensim jonga bat ka donut jonga ha bang yo ban wan ha ga ni kasni kat bat phi ki prab ngai hangne ke ka benta ka banga kwa ban yeslok ha ga ni step bat phi kade na ka kitab jong usekharaya kalenong ka ba sao ka dekat ka ba shipau pule na ka kting di jong blai phi ba don kot ba he pen hang to u sekharaya u deu nong tulpa jong blai nong tulpa ka ba mot ki kren swa jengai na ka jaka ka ba jengai na ka jaka ka ban wan ka por ka ban sawan daki peu snem wat daki hajar snem ro kala banjia ka ba kini gnong tulpa habaki kren ya kata ka jing tulpa juki usekharya la kren ya gini kentin ka bo angkum ne haga lenong ka basau ka dekat ka basipau obalanyo ben ya kasngi jong ki baret naba kin lekmen bat kin yo sawar hakakti useru babel wat kini kin nyautli ki balong ki khmat jong utrai ki petshane bat shawai yaga khandau baro haga nega dekat dan shibon ki khubor haka lada kren bani akawai pakawai ngidon kam daga kelas ke bakar pang banya kren tang yaga nega wai dekat mar haga nega dekat kadang shibon ki khubor jongka kabanga kwa banya slok haga nega step day tang ga nega lan ga menangkong ga boong balanyo ben yaki sngi jong ki baret ki baret kat kum ga jing kran jong nung noi tolpa jong blai ubakat we new noi tolpa jong blai use khariau de bakat we na ki noi tolpa tambala ju khot ya kum we na ki nong tolpa ubaret minor prophet ki ju khot mar ki don ge noi tolpa kum ki jong Isaiah Jeremiah ki we ki de ki noi tolpa ke bakham kraw ki bakham he balong major kabut kham jrong ki jing tolpa jong ki re usekharia u kantup ha kata ka jing ong ba ki de ki noi tolpa ki bakham ret ban ye ki we sekharia ka jimut jong ka teng sekharia ka bomut ka jing kan mau naka kentin nong way ki khot ya ka memory of God ka bamut ka jing kan mau jong blai lane ka jing pen kan mau jong blai lane ka jing bo jing kan mau jong blai kata ka de ka jing mut jong kan kerteng jong usekharia bat ka ne ka ji tholpa jong u ka long ban pen kan mau ye ki khon Israel bakin nom nyau ben ya kano ka baret kano ka baret ka bau bleu yalam day ban nyau ben ya ka kata ka de ka benta ka bangakwa penyeslok haga na ka por menta ki baret ki bom imen toy haga jing im jungi ki breu don ka por ka bangi nyau ya ki kum ki bom long ai
ten rengan ong ipi klem don i jing sedang ibarit kanom la ban long kaba he lano wat ka jing im jongi ki breu marwai ni sedang ne barit kha yangi ko mi khunlong bat ni senang he ni nang san nang ta hagane ka jing im ka bang yo i ka maryang ki deng ki set ki lom ki wa le se ngi la banong tang ki lom ki bam don ka jing he pat kim long kum ki breu ken ban khani barit ilum nang he nrei ki badon jing im baro ki sedang na ibarit sedang ni barit pet ka wa ngot ka wa yam ka wa ken ki sedang nai telong ibarit bat hadin kata kinang he kum juru ka kam ka jong blai hang no ru ka sedang nai barit piru hang ne pi sedang na iwei ar ki ying bat pilsa nang bon hadu bepidap menta arpausan snem kerta jong ka balang kata kadai ka jingkwa jong noi tulpa jong blai ban pen pau bangin nom iben ya ki barit ka kamai ka ji jong pi la ban ya thu khana ngasdang man kamai ngasdang tang da ki khendiat hadin ka tau blai ugar khui nganang he nganang san nganang roy nganang la ban penroy ya kata kakam kum taru haga balang wat haga jinget breu ju san haga jinget chisin san ju kam don ke ban san kum ta maria pediang maria san haga jinget kadai suki pasuki ka yad kat kum ka je penyad jong blai haga jinget ti ke no itul pa jong blai ki don ki baju persang ban yau ben ya ki berit an ai pi gunuksa hakapor jong Moses Moses ulalong nongyalam barat ba jong ki kon Israel bat ude nongyalam ubaka jinsa jingkan mau yu kalong teng lapateng uneru usdang nei berit layo iya ka jing don rengkat jong blai bat na jing sedang ibarit Moses sagapor ka ba ka kmi ka khayu ka jing ka ba sharkhe do kata kalajia ha ka ba uparo ulapa penyap yaki khulum baro ha ka to por tang ban yo ban penyap ya uta ubaula sengau sir ban semi unong yalam hagane ka jaj benriu Henry ya kata ke bau ber ke berit ke bau beli latmu la ban pendam ya ka ke ting start ke kemi kumno ban tan yo sang ban ibu yo Moses hakawa ban nang to beli yalam ka kunsim ka lai sumbat ka rayu ka lai itnat yu blai la pen sok jing it ya ka kun jong sim bakin kan i yu ne klung ba ka sim hapo sang kalari kala sumar kala pen san yu hadu bola long briu man briu haying sim Moses namar ba blai la pen mi pang yu bon long no yalam onda haba ular rangba leng ulas ngotu kani ka jeka ka mga don kamde ka jeka ka pangalaban le kata ka de ka jingalam ka jong blai kom ta ula ino ya ka yung suim ula le chala ka jong gijat benriu kam tam blai ula bu ka jingkit ka bakia banom slem kata ka jing yato khana yung Moses namar ngamde ban kren yung Moses anda bolas dang ya ka kam ka jong blai Blay lapan ko baryo ka bar ka ba flash bone nang kong Moses ang yo blay ko try haba mi khot nga bat ka jing khot jo blay yo Moses ko lang ba flash bone onda haba le yo iya ka jing pen pau plau blay ha ka we ka lau lenong Moses piti bude nong up lang brot
unong ap ki jingri jong u thau kurim jong u Jethro. Hakataga pon namar bau blei khat karpang yu upen I u yakajing yo ipau ke baplai we lau lenong ibarit. Ilau lenong ibarit. Tobu mentakum kenuksangan IP kenekan kalau lenong kebarit. Moses udan hajan. Kan sanu blei upen pau hakane ka lau lenong. Bakane ka lau lenong kala ing barakot. Kala ing barakot. Eula ipla Moses. Kumno ketu ka lau lenong ka ing. Tang si pang hadin bolu I bakala ing lut. Uyo I penban are kalong kumju. Kapapala. Dia kala pelong yu ong ke ketin ke jong blei tapi pule kitab Moses. Kitab Exodus kan ong. La to ya kata. Dia Moses la ong ulapai kerpang syakan ega laulunong. Balai kali jia kumni. Upai syakan ega laulunong bandong. Kumnogan laulunong kala pelulud barok kala inlud barok. Nremen tapat kalong kumba kalong. Kajin pela. Ong gaktin jong blei ha kitab Exodus. Hakapor kaba Moses upai kerpang syaga laulenong nagabaula yo I u kajimpen ipau. Blei ukren yo. Ko Moses kane kejeka ka bamiyan kejeka ka babentang. Nang to blei ukhat yo. Pat Moses ulasang tu leng ublei bakren bat ubalakhat yo. Baru sengau tu bakajing khot jong blei u kalong. Ba un sengau kia ya ka judgment riu Israel ke judgment riu Hebrew. Namar kilasa leben kilasa nyonben hau paro hari Egypt kajaka kabakile syong kum kineki kenja Hebrew kim deki judgment riu try hari Egypt leben yaki te nakataka jing khot jong blei u ya sngau bo blei khot u ya saj bar blei ang ko try ni khot yanga ubriu bomlong ai ngade u batlun ngade bom nang kren ya kren bar blei te hakataka jing itu pau jong u rei blei upen seluruh wang wating. Pat onda haba ulai mi isaka kamban simya ga kam ga ba usngau thu bau bleu khot yu hakwe ga sngi bleu la kren ya u bat ya men jong u de u Aaron men jong u tam laisnem yo Moses nagarta kat kum ka tin jong bleu ga le thu u bleu ang yu men jong me ngan pelong yu kum u breu senda jong me ya me ngan pelong kum u blei hau paro kebamayan ha kata ka kentien ke ba u bleu kren yu Moses pulih kitab Exodus wang ngan pelong ya me u blei hau paro bat ya aran na pelong yu kum uno itul pa jome uban kren na gamta jome o breu bapana kaktin ketele untaka ay jing penslur ya Moses hakata por ke bau Moses uang yu blei me khot ngau breu barit ubam don ubam long kum nongan leit kat hau Paro deus em bacerkai. Deu rangba em ubacerkai. Ubatang hukum yak daga ten jo sipai giswar jo ke laban penjat dan penyap. Yano. Ong belai hukum ni. Kai keto haga kti jome. Kata kalong ga bapla. Kai keto ga badan haga kti jome. Ngamtip u Moses klem artetin namar bo larang ba ulara lepa baru dingdu jong u
kapapla Moses ulara lepa baru dingdu jongu ngam tip hakan urkom upendan kam dingdu hakan ega jat benriu jongi tingi pendan kam dingdu ondala temenem lani haba pang haba citom ngakan mau hosnem arhajar karkendai arpau bangasi tomjur anda haba ngala jem ngapendan kam dingdu komba sitiyo tam dong dingdu ngalek ngapare kayeng ban mi tang haberenda do dingdu ngasdang ban mi ado pelau do dingdu ngam jo klet si keto kepor onda bangala kamla ngalala ban kiu hadu kata jeka ke ba kam kenjon ke bangibu kali jeka bang set kali ngalak kiu hangta ani ngakiu yetai step kemba sanen ru kali step ban pos jeka ngibu kali ngasan do dingdu ilai lang baditai siu junga kata porin dan sauna sansnem iya lang bat nga khot i ban pensngan gan da poi hang ne jeka ba don ga sem kali itei khon siu ba pla iswan chim yu dingdu junga nyat nekti isim yang persang nyat kum to pa i ngada kan mau i je te apa pla te tang persang kan ngam mai i ngam dom ngam ong ai dingdu yang persang ya klim dingdu te ngam persang are da persang pohadu surak nar surak dan hang ta ya kiet ngayat nang tan surak term tu da pohaga wei pat kiet ban rung ha plau ngam juklet ngala tho diary kata bala jikan mau itu konsil bi ong nga ya klim dingdu par pai ngala ko ngui ngasdang ban ino yu dingdu nadu kata ngasngi nadu kata ngasngi ngasdang ban ino yu dingdu to ngasukan mau yu dingdu to bleu kli Moses habau ong ngadeu breu bomlong ngadeu breu barit ngadeu breu bom imentoy ngan lej hayung paro ban pamno ban penmi yang ni konsel hari Egypt komno kala banlong bleu ong yo Moses ke ketuh ka kti jongme kataka de jing mayan ka bau bleu pen pau Moses ong Moses uneu de dingdu to bleu ong berat yu to dingdu ha kendau u berat un pau yu dingdu ha kendau u kelap sen pila juple gitu berat yu dingdu u kelap sen u boleh uang sim na tedong jong tu sen ba kelad no dingdu jong me u sim no ding na tedong tu sen ta su sim la kelad dingdu ani ke bapla ban pen scam ya kata ka jio i jong Moses ya ka bapla la ne ka kamba ka bapla boleh uang yu sesisin ta ka ka kentin uang bo ka ti jong me ka sadam bo ka ti u ka sadam uang weng ka ti jong me ta su weng la kala yang tholi baro sirnyang la kala yang tholi la li la ima mo piju i bapang yang thole pada i bahasa ne sengi kam ju kam don tang gitu gi bisu khos ne tam tangum toru ima te mo ban thoreu ani Moses sula do ka thole bor sin yen bleu ong yu bo kakti jong me sadam jong me ula bo pian kakti weng ye kakti jong me tang su weng kakti kawan biang kedok ju kumba mensuahi kam lele wang kumba ngalapan pau hame ke bor kumni let show paro kren yo hong yo ban pelat no ige kon Israel nang ne na Egypt bakin let shaka jaka ka bangala pa yaki penmi yaki nang ne ulayo i balaban ben palat yaki kon Israel yaki jaj bener Hebrew po Egypt blay lawan palat yaki
Moses daga jing slor la let show Paro ngamudur marway habang ngapuli gane ani ne ubriu ayu ne kena samla ayu ne ubawan bakiawan arngot baru aran kie kini bat ki ba i ki khmat dung i jong ki kum ki ba islur ki ba i pernai kadai ka jingbu jong blay ya ka khmat Moses bat ka khmat aran ban pernai ki ba i per Paro lawan piwan dan kam ayu sane la se riam da ka to jing riam sim Paro jo kir kom riam kir hundai le ba imama wang wan hame ko Paro ko sim badan bor laj no ya ka jaj ben Israel na ka ne ka ri jong we bakin laj sa ka ri ka bau ble la pha bakin yoban kenya yau blay uba im bakin yoban ai ngo yau blay uba im kat kum ka to ka por ndai te ki ong jing kenya kan bakin yo kenya yau blay uba im wang ngam itu yau tau blay jong pi ya piru ngam itu yau blay jong piru ngam itu wel tau blay jong pi kena pule gitu kintien kibat sengau kordor sengau plas bune ka jing sarong jong u Paro kabalakiu hadu ka sinrong kli jong u ngilaban ong we tau blay u jong pi kata de ka jing kren sarong jong u Paro kelap long yau Moses sangta ban pen i ya ka bor jong u ha kata ka por u blay la ong yau Moses ong yau Paro lada nget sa pen i ya kena ka bor ka ba un yo i khnang bon plat ya ki khon Israel ka ba nengkong ka bor ka ba u blay la pen pau hau Moses ba un pen i haus im Paro hadin ba nget wang ngam itu tau blay jong pi ya pir ngam itu tela ong ha kana ka por sngap ngan pulena ka kitab Exodus ke nong ka basau ka khot ka bakhandai ka bong re lada kin nam nget ru ya kineki dak baraar kamut kitu ki dak ki bangalay itu ipi ya ka dak jong sen kadak udeng du bakalap seng bat kadak jong ka jing wan kata ka jing tholi ha ka met jong u bat laong baki nong la bertong jong usim ru kila le kata kila bread ikiding du jong ki kila kalap seng kataru ka ba plas bunde kata ka jing le da ka magic motor mentor jong ki ong ka tim jong blai nre kip seng jong ki baro la ngut no udeng du jong Moses ka pen i hang ta ya ka bor jong ka jing job jong blay bat ki we pat ki blay jong ka perthai u blay bahalor tam kom ta u blay la ong yau Moses lada nget pen pau ya ka ti jong me ka banang kong pe hang ne la tho khandai glen ka dekot le na ne ka saul na nong ka bangum ni Rela dak kinom ngai dru ya kini ki dak bro ar kamu kita gidak ki bola pen i menne kum mangai thu menne lamne ngap ya ki tin jome to sim ya ka jong kata ka wa bat to the ya ka har rengkeu bat kata ka ya ka ba me sim na kata ka wa kan sekelas 6 kane kalong ka kamba kabaneng kong ban pen i hagak mat jong u Paro msam la tho yo in am yakata ga dak ba klap sen weding du msam la tho yo in am ba Moses ulakla tho le habau bat akasadem bat habau bat pat sechitin ka ba arsin ulakno Paro msamle tu bau un ong halor kata rei wala kata ulio i kita ki atli ki kambaro nget sachisin
wan ka jimpen kelas 6 ya ki baro. Moses ula shim ya kataga wa ula tong ya kataga bat ula the ya ka kendeu komta ki ki wa jong kataga rijib baro ki kelas 6. Long ka kamba ka sngau syirkai hadu kata-kata kani kalong kata kadak kabau noi thulpa jong blai usekariau ang wat jo nyau ben ya ki baret uding do la da pipet yo uding do pinong dan ayo dan ni kumno ne uding do jong Moses ula ban pelong ya kita ki kamba ki besarkai kane kade ke mayan ka bor ka jong blai hau briu uba ulapan kup ya ka bor kane ka don ka jinga day ha ka pertai ka bakan zaman sim para bengai ban nom nyau ben ya ki barit ki ba u blai u yalam ha ba u yalam nai barit kasasan bat kasanang he komta kane ka bor ka ba u blai la pen pau ha Moses bau paro unyo i bat hang ni rada pi pule ke kitab Exodus unyo i gitu kamba wat lau paro ka donut hadu kata-kata ban laong ka tin jong blai lapan ka donut jong paro kenang ba u blai unyo ban pen pau i gitu kamba baro ki bo la bo kerpang ban pen pau hari Egypt tat hadu bo pelaj yaki kon Israel naga Egypt kane kalong ka dag jong kajing ai ka jong blai haka ya jong Jesu unang penem jongi ba kajing ya dei jongi baru blai nai barit tongin kan mau ya kane ba nai tai barit kan kalalong ka ba pensan penrang ba ya kajing ya jongi hau Jesu ang lada pidon ka jingat tangkat usmbay terso pila ban penkala wat yau lom ba he kane ka de ka dak jong ka jingat kay ka bang kwa ban kentuy piki para banget ya ka jinglong man sim ba jeliu ka jingim ba kenjam sim ba jeliu ha ka donut jong pi bsa ya ka pensan ya ka ai bakan rangba batkan nanghe habau blei la bo yepi ya ka ka barit ke jinglang man sem ba pin sakri utrai la ka long ka barit ru mre pensan ka wat ai bakan dono wat ai bakan dono namar la da ka jinget jongpi ka don tangkat usmbai terso kumba ong Jesu kan san kan roy komta ka jinget jongki banget ha ka jialenti jongki dan kam ka jinget de badu blai ka ba klem kan ria na utang kendet lawan ke jing lawan ke jing lawan ke jing tenjo lawan ke jing pang ke jing stom ke babon jat yai ne hau tau badan bor ma un pen pau ya ka bor nu ha ka jialenti jong ka jing em jong pi Penam kardo hagataga rukom ya ki bakin jaman sem dadap hidon hakin jaka ki ba tam jong ka jingim jong pi deng ke lau ba lausan jong ka jinget bleu nam ino ipi nga ka por bangilek pelong jing sanjelap keleng ki jaka ka bangi julet nga judon ga nega septing baki negi man sem ki ba kodor ki ba mi hangne tip kin im ne kinam im tip kin san ne kinam san kata kadai ka ba ngasat yo ya ka dak jong ka jingma mrengi aingu yo blai baro kitu ki jeka ki bengilit ban bet yo sembai ka ketin jong blai menta ki san pat ka pen kemen ya ka donut jonga ban yo ban lej pet ya ki ban lej junga ya ki kumnu ki long nagata ka daw akan mau je pi ki parab ne jang ne hang ne onda ha bakila pentip yang aki kini ki nong trei ki badon ha ka ne area i ba deng abor mo thaumut
ila phone nga ila ICT sanga baka balang hang ni hanong kendri kendap arfusan snem kapenlong nga ban wat ya ka diary ka bangala tho kei ka bajia ka por ka bangi wan ngasem ya kata ka diary junga ka ba khamhe ban ya ka ne ka copy junga na tho man ka sngi sanong alai sanong wan kei ka bajia kata ka sngi ka bangalai na tho dut kita baro bat ngasem ya ka trik ka bangi wan hang ni arpeu kendai terik ubnai April kapor ke belas sedang selap ni pelong jeng senjelap hang ni wah bang akhirnya kata kapor kalau ya day bat kata jindap arpusan senam jong pi hang ni apa ya kendo ba Boston hayeng ya keren ya kata maeru ya tu ya keju kapang badai haus nem arajar baka balang kakam kesedang hang ni watlah kajing sedang kaba kongsan yung kahado bakan dalong ka balang banlong jaka chnai mene kumta terter mo ba tinrei kata thamai ka barit nyem de ban nyu benya ka don ki briu ki ba perkhat bengi de ban nyu benya itai barit de ban aingu yu ble anda haba hakapor bakala he kam de pi nyu kor ya kanu ka batut nyau kor ya ka poliu jong kaken nai basdang kata ka de ka badon kam ha ka pertai bakan jam simru ni de ban nyau kor ya ijing sedang ibarit ka kam gojong blai te to blai on kar ku ya ini sembo share kandiat mga ayapi gi para bangayang ni to pinang kampha dagam tau try bat ka balang ju hang ni wat ju ngeu rit wat ju ngeu ba pilong ki barit nyau bet pilong ki briu ki ba lakar ko ki jong blai bat chi sen ba pilong ki briu ki lakar ko jong blai ka kti jong u kan long lembat pi haba ka kti jong blai ka long lembat pi ada pilong tang kumuding du ubade tang utnau tenading mre haba pendan kam de ka boru blai bulong bakra kum taru ka jinge jong pi mdan mano mano bayo I hadu kanu gata ka jing pau ka jinge jong pi ndrai kata ka jinge chapo ka download jong pi ka bam dan semano mano laban pelip kata kan ka pensan sha ka jinge ka ba ka badan ka jinge dai baru blai to blai karku ya ka ne ka banta ka bangili apa ni slok ha ka ne ka por na ka buram ju amen.